Shubor naga Snem jong unong san Hima. Ka Shnong Mawsaw, Southwest Khasi Hills District, Kalong Shisha, Kabadon Bok, Kamtam, Meki Samla Pule, Kibla Pendap, Eka Matrik. Kimdon Kam Shu, Banlet Pule, Shikijaka, Bakam Jangai, Kum Hamau Karwat, Nongstein, But Hashilong, Namar Haunu Snem, Ka College, Mawsaw, Kabla Tip, Kum Ka Rilang College, Kansa Sdang No Shen. Yakni Lapan Benad, Uba Renikton, Lyngdoh Tongkar, MLA Kathan, Hagjing Penhap Berdai, Ka Annual School Sports Meet, Mawsaw, Bat kebaula yo ru ban let jurep ya kanika college dang hakini kindak ta yo baladam. Uba Renikton ulit huru ba kumbalong Mynta ke building ke ladap bat kejing khot advertisement ni kinong hikai ru ladap ban penbena bat udan kejing ang nuat ba kanika college kandon ni ke kelas 11 12 bat BA kenang ban pensuk iki samla pule kanika dong kathan bat kishnong bamarjan. Kumta ukhot uwer iki pat ba bakin ai kejing Rilang nak benta ban kentia we ke puli puthi hapo kanika dong kathan bat kinong kendong. Kena bahkan ke Sdang Mawsaw kan sadon hakama jong ka education ha kan ke distrik ka jongi ka college kin Sdang no Shen mentau Snem hingi ya Sdang ka college hang ha Mawsaw ka building pilai ke building ladap ban peniang tai ha ka college ka Sdang ban menta ka advertisement ni kinong hikai ru ladap ban advertise ban penbena banginan kami kinong hikai ke masan got ndreungot kinong hikai ha ka college tiladon ki men jong pi ki banang ki bastat ki bala qualify ban hikai college pila ban pa apply no yakini ki kam hoy ngidon ru kajing kwa kajing angnot bangin don no hang Sdang Mawsaw wat ya ka 11 12 hakaba i miss dang itu mende bangin padon ngidang pet ya ketang nang pai kmat langi la ban Sdang suara kajing ka sarkar hang ni hapo ka RMSA bangin don ka 11 12 lani bangin Sdang hang ta college kalau don pa kajing kutjimut bangin Sdang naduk ke 11 12 bat kum joro ka college ini ban Sdang hang tai college tenamar kata nagam ta jong pi ki kena pas matrik nang ni pinnom kuslai syu pin sayok ban peteng ke jing pule ya ki higher study jong pi hakan ke Shnong hang ne ha Mawsaw aku ban ong ya pi tu bahkan ke jing klik kan rung hang ha pi bar khoj bangin pen keu ya ka pule kadang le hakinong kendong bakinong kendong ki jongi kin me ki kena ki babahana kinong kendong jongi ne ki skol ki babah bat ngakwa epi ba pinom slow dunai hak ba pidon hang ne hak Sdang Mawsaw ngakwa epi ba pinya practice haki classroom jong pi ki ba pidon speak English to your teachers, speak English among your classmates, learn how to speak English, make yourself